briew lanai ka briew ki bom shania shu ya phi mynta ki dei ki briew ki ba mynshua ki shania palat ya phi ban ya ki wei pat ki briew briew lanai ka briew ki bom perkhat shu ya phi mynta ki dei ki briew ki ba mynshua ki perkhat palat ya phi ban ya ki wei pat ki briew briew lanai ka briew ki bom e shu ya phi mynta ki dei ki briew ki ba mynshua ki e palat ya phi ban ya ki wei pat ki briew briew lanai ka briew ki bom care shu mo bom care shu ya phi mynta ki dei ki tu ki briew ki ba mynshua ki care palat ya phi ban ya ki wei pat ki briew ha ka ching im ka chunga bat ka chong phi tunginom ya le ka ya ki briew ki ba e ki ba sumar ya ki briew ki ba perkhat ya ki briew ki ba shania hangi kita ki briew ki la bandai ime ipa jungi kila bandai ki parlok ki para george ngi kila bandai ki hemen ki para jungi lane ki la ro bandai ki ba e ki ba thon e ki chonga par ki chong phi ta ka dau wanum pen mong wanum pen pra wanum pen du ya ka jing shania ya ka jing e ya ka jing perkhat ka ba ki perkhat nak bantai chunga nak bantai chong phi